Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban puledai Alvarin Kharwanlang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mentaga step. U Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong bagi samla kari kilayo jing mentoy shibun na ki jingkala ki balawan ra hakikam how ha ka program Man Ki Baat nen kasingi. Sakhi ka jala Tripura ya ka jingslay ka ba kamshim lamat daki pausnam. Khatway perton kisipai NDRF kidang tray borba ban pelaj emye kilanon. Bat baro kijing penkriya na kabenta ka semi-final bandingkong jong ka Durand Cup ka banlong ha Shillong kilabiang. Ki khubor ki babnya. U Menteri Rang Badu Narendra Modi ulaong bagi samla kari kilayo jing mentoy shibun na kijing kala ki balawan ra hakikam ki beadai bat ka how. Habakran cikipat kari lembaga program Man Ki Baat jong ka Akashvani hinden kasingi. U Menteri Rang Badu kari ulaong bagi don shibon ki kam bakari kalale ban penklain ya ka nongrem ban penlong ya ka India kari ka badap babiang. Ula benrap syuk-syuk baha ka arpulai tarik menta ubnai kipat kari kila rakhe ya ka National Space Day hakasien ka baningkong ban rakhe ya ka jingjob haka jing penpoi ya u Chandrayaan 3 sya ubnai. U Modi ulaong badai hakatai kasingi mencam senam ba u Chandrayaan 3 ula hiar haka benta basyathe jong ubnai haka jaka belatip menta kum ka shift Shakti Point. Ula penken mauru ba ka India kala long kari ka baningkong haka perthai ban yo hiar kejat hakatai ka benta jong ubnai. Haka ni ka program u Modi ula keren ru bat ka kenhun naka Galax I ka balong ka startup hakikam how balas dang da u samla puli barim jong ka IIT Madras. Ka jilla Tripura kala sakhi ka jingslay ka ba jurbha ka ba kamshim lamat haki paus nam baladam. Layat hu baki brio ki balayap na kani ka jingslay kila kot shadu ka arposaw ngut hadu kasni sa jan balala. Ka jing ther uslap ba bat ka jingslay kala lam sya ka jingdu no ki yeng kisam ka bala penlong ya palat iway point arpra lak ngut kila not bakin hab bansa no haki jakari shipor ki badon menta kumba sanspa san panyotali hakal lengkani ke jela. U Menteri Rang Bak ka Tripura Manik Saha ulayat hu ya ka jingelang jong baro kiseng sain perthai ba ka jingdu na ka jingslay kala kot syaka khatsan hajar klur tengka. Kani ka jinglin shop jong ki buar mariang kalawan ra ya ka jing julor ki jing tei jing shna ki lingkha bat ki wei ki nong kanti. Nalor kani kalawan ra ru ya ka jing tua khandau ha hajar sanspa prapu pratali ki jaka baladon hadu khandus pa lightly ki dieng post electric ki bakalon layat hu Menteri Rang Bak kani ka jela ka khubor ka yat hu baki kan huon jong ka NDRF kila lej ban aji yarap ya ki lanot ha Tripura la sansngi menta ki khatway perton jong ka NDRF kila Traibor ba ban pelaj emi kila not haki district South Tripura bat sipahi jala ki belasya akta jor na ka jingslay Hendrai ka jing tuik kendau bat ka jing duna ka jing tip syapang ka jaka kalakta shibun ya kisipai ka NDRF hakaban penpoi jing yarap syakilanon. Ka UDP kala penkre ban shim ya ka benta ka bakongsan bha haki jing ya tainia haka ing dorbar thawan ka jela haka ni ka dorbar senrai ka ban sabteng biang lasai ka sngi. Kani ka seng kala penkre ki mat ya keren ki bakta ya ka longkaman ki pai ka jela kenthop ya ki kenrum ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ka inner line permit ILP ban ya keren bat ka sarkar pedeng. Kani ka dorbar senrai kan beteng hadu ka laipo tarik menta unailar. Ki jing ya keren kin long halor ki jing kentiu ya ki lat kamai ka ji bat ki we ki jing ki ba ka jela ka ya kendu. Habakran halor kani uba Jemino Mautho General Secretary ka UDP ulaong bakaway pakaway ka dorbar jong ka ying dorbar thawan ka long ka bakongsan ha ka ba ki MLA ki wan ra shakhmat ya ki mat ya kran baper bat baro ki deban yo ya ka jing khmi na ka liang ka dorbar ya ka jing toket ha ka be dei ba ka jing sha le be ijat ka doktor badang le training ha RG Medical College Kolkata la shimmenta dakat nat CBI kani katnat nin tasngi kala lech syakhat santali ki yeng jongki bala suba don kti ban toket yaki jingbam biang hakikam pisa pilan ki ba yadai bat ka jingpenya yakatai ka college kawai ka kanhun jong ka CBI kala lech ban toket ya u principal barim ka RG College u Dr. Sandeep Ghosh haka yeng jong u sakawai pat ka kanhun kala lech sya RG College ban toket ya u principal but vice principal bat mai
Nalor kani kila don shu sakiwe pat ki kan hon ka CBI ke belalej ban tokit ya uwe u professor kani ka college u Dr. Debashish Som u medical superintendent bat vice principal barim u Dr. Sanjay Vashisht bat uwe u supplier balatip kum u Biplab Singh. Kini ki kan hon ka CBI baro kila lej ringkat ki bor pahara na ka sarkar pedeng bat ki pulit ka jela syaki yeng jong kita ki balak kedau haneng. Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Arngur kinong lej hau jongka NASA ka Sunita Williams bat ubari Wilmore kinsawan pai syaka pertai hau benai rempang arajar arpusan hakaling hau jongka Boeing ka SpaceX. Kini arngur kinong lej hau kila sakot lakat tu kat ni benai sya hau hadian bakalieng hau ka bakit yaki ka Boeing Starliner kala don jingthut. Kini arngut kilami banlet syaka International Space Station hakasan tarik ujemang arajar arpusau ringkat kajing temu banwan pai no tang hapo prasngi. Henrein nakadaw bakatai kajing thut kaladon menta ken hab bansa hadu prabnai. Ka NASA kalapan bena ba menta kalieng hau Starliner kanwan pai no syaperthai klem dan mano basyong haka. Ka SpaceX kabalong kalieng hau bathamai kan sami bandi syawi ka Sunita Williams bat ubari Wilmore hau benai banwan. Ka Sikkim kadang penkreat na kabenta ka jinglek kmi bnia ka bakongsan ka bathmu ban bishar bhaya ka longkaman jongki pungthat ka jela ke badan mentah ka jingma. Kani commission ka ban sedang nadu ka arpu pratarik menta u nailar bat kut hadu ka khatsau tarik u nailur banwan bat ka jinglut jingsep na kabenta jongka ka longkomba laipu arlak tengka. Kini ki pungtha ban likmi ki kenthop ya ka guru dongmar A B bat C ka sakhochu bat ka khangchu. Kini baru akidan haka district Mangan kabadon hajan uput bat ke Tibet. Kani ka jingle ikmi ibnia ya ki pungtha kabut i commission baningkong balale ada ka National Disaster Management Authority ringkat berkirim Champagne jong ka Switzerland kabala penlong haswa jong ka jingsle kabala jia house nam arjar arpulai namar ka jing bethai jong ka pungtha South Lonak. Ya kani ka jingle ikmi ibnia bamenta onlam khmat da usandi tambe secretary katnat science and technology jong ka Sikkim. Baru kejing penkreat na kabenta ka semifinal ka beningkong jong ka Durand Cup kila biang balakpi lenti bakani ka jing yakon ban yo rong syaka final hapdeng ka Shillong la jong FC bat ka North East United FC la shibet janmit kan long ka ba itanat bha. U coach jong ka Shillong la jong u Jose Hevia bat u captain jong ka u Hardy Cliff Nongbri kila pen pau ya ka jing snows camp baki long ki balakreat na kabenta ka ni ka jing yakon. Kumjuru u coach jongka North East United FC u Juan Pedro Benali ringkat bat u captain jongka u redeem telang kila ong ba kani ka jingakun kan long ka ba ibang bah bat bagi sngo shongshit ban yo yakun ha Shillong hakamadan ka bakhap ngi aptan da ki riu football. Hakabe day bat ki ticket syakani ka semi-final katnat Sports and Youth Affairs kala pentip lingba ukurwa ba baru ki ticket ladep dilut bat kala kentui kinong pekai ban pentip sikipulit ladadan ki ba dia ticket biang. Katkum kani ka kerwa layat hu ba ka Jawaharlal Nehru Stadium ha polo kala ban penrung kumba khatsan hajar ngut kinong pekai. Kala pentip ba khnang ban khmi ika jing sngan ban buat iki kendon ki bedai ba ka kerdan yale ka hakari ban bat ya ka kular syakin nong senyang la bu ba ki saulan nakhmat jongka North bat South stand bat artli ki lan nakhmat jongka East stand kin shong thli bat omshim la dia tiket ban shong hakite ki jaka bala kedau haneng. Kani ka kerwa kala ongru bana ka jingdon barok ki jaka shong khandiat tili ki tiket la penbiang syaka sarkar kom ki complimentary ticket kat kom ka jing menjur jongka Durand Cup Organizing Committee bat ki sponsor lani ki nong kersan pisa ya kani ka lumpung hele kai football. Ka sarkar kala pen payo ka jing sngongu ya ka jing wan syakmat jong ki riu 8 football ban thiet iki tiket. Haka jo kapor kala patha bakito ki ba amdan tiket kin yo rung sheki saudong saukun jong ka stadium hadian ka khar 8 baje shibet mensingi. Ban penbiang yakito ki ba klem yo tiket ka sarkar kala bu ru iki fan park haka ba ki nong kersan kila ban lekpet yakani ka semi final haki giant screen. Kita ki jaka ki long ka Malki Sports Ground Madan Sau Golf Links Madan He Hamaulai Police Point Lai Umkhra Umpling Mau Arliang Madan Daimasi Halat Labo Madan Paham Siem Nongpo Pathar Khma Higher Secondary School but Nong Stone Play